U Syiem ka Hima Sohra u Paiem Freeman Singh Syiem u la pynbna paidbah ba ka hima ka la khang pyrshah sbak ban leit bam khana bad ban ïasiat ïatiew ha baroh ki jaka kiba hap ha ka Hima Sohra. Ha ka jingpynbna ha ka 14 tarik u Nailar 2025, u Syiem la ong ba kumba la pynmih da ka hukum na ka ophis u Syiem Sohra ha ka 25 tarik u Naitung, la khang pyrshah ïa mynta ban ïawan bam khana ban ïasiat ïatiew ha ki jaka kiba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Sohra baroh kawei. Kane ka long kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingpynïaid beit ïaid ryntih, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingwanrah ïa ka jingkhuid jingsuba ha ka thaiñ baroh kawei, bad ruh ban kiar na kino kino ki jingjia kiba pynsah nam sniew ïa ka hima. Kane ka jingkhang kan bteng tad haduh ynda pynbna da kumwei pat. La pynkdew ba ha kine ki sngi ba la dep, ki volunteer ka Hima Sohra ki la pynlong ïa ka jingleit pynsngewthuh sha ki briew kiba wan kai, kiba wanrah ïa ki tiar siat tiar tiew ban pynlong jaka bam khana ha ki rud surok ha ka thaiñ Sohra. Bad ki la phah tam biang ruh ïa ki jaboh jabaiñ bad ki bret pathar. Kane ka sienjam ba ka Hima Sohra ka la shim ka long ba hadien ki nongwan kai kynthup na kane ka jylla bad kiba nabar ruh ki la pynlong ïa ka thaiñ Sohra khamtam ha ki jaka jngohkai, ki rud surok kum ki jaka siat jaka tiew bad ki jaka bam khana, kaba la wanrah pat ka jingjaboh jabaiñ na ka jingbret pathar kat shaba lap ba shem.